Don ki ba ong ngam nget bau Jisu deu blai. Don ki ba ong bau dei tang ubriu. Don ki ba ong bau dei tang prophet. Don ki ba ong bau dei tang nong hikai. But kata ke jing ong jong kita ki ba ong ka sa atang hakihi. Dei to ai ba kanum dei ban sa ka donot ke jongi. Namar kata ke dei tang ke jing ong jong ki briu. Tadei tang kwa ban hikai se sen ne ka por na ka tin ke jong blai. Ban pen scam na ka nong rem ka tin ke jong blai balai bau Jisu deu blai. Balai bau Jisu deu blai dei tang bau dei u bala khash ni ka perthai na ka breu bat bau long tang kum u breu le ne tang kum u prophet na tang kum nong hikai le ne tang kum tau breu ba krau na kwa ba nong ifi halor nang tabaro u deu blai. Balai bau Jisu deu blai ho ang ladap hikai gini ki sngi ki bala lait no ya bala pen shishar na ka tin ke jong blai. Sapang u Jisu bau dei u blai. Tadei ta ka ni ka sngi kwa ban hikai ya phi bau Jisu u dei u blai namar bau dei ru unong bishar. Wei unong bishar mdan uno pat u bala ban bishar ya no. Dei tang u blai u bala ban bishar. Tadei ta u Jisu ang wat bishar phi no namar dei tang u blai u bala ban bishar. Ladang ipet na ka testament ka barem ka pensisay ngi ba dei tang u blai pleng u balong unong bishar. Mdan pat the way bala an bishar tung ye pet ya ka tien ka jong blai na ka testament ka berem ka ba pensisya ba blai udai unong bishar ngi pule ka ne ka por Joel ka number lai ka khat ka ba khat ar ka ong ne ai ki jet ben riu kin pen ki yeladi bat kin wan kiu shakatem u Jehoshaphat na bahangta ngan shong ya ka ban bishar baro iki jet ben riu keleng saudong ka babel ka ong na bahangta ngan shong ya ka ban bishar baro ye ki jaj ben riu keleng saudong kane kalong ka kentien ka bau blai Ukraine ongan bishar ya ka jaj ben riu ya kita ki jaj ben riu keleng saudong kamot baro ki jaj ben riu ki badan ha ka perthei ki haban yeng ka khamat jong blai ha gawai ka sngi ha ka jing bishar ka babel ka pen scam shu ladang i pulir na ka sam khandai ka khot ba nyo ba pra kane ka kentien ka ongum ne han rei utrai u shong kum us em junom ula kre ya ka ket ya ka jing bishar bat un bishar ya ka perthai ha ka hok un le ya ka jing bishar ya ki kinja ben riu ha ka jing bet udai tang u blai u ba shong ha ka ket bat bolong ru sem junam ula kre ya ka ket ya ka jing bishar bat un bishar ya perthai ha ka hok bat un le ya ka jing bishar kinja ben riu ha ka jing bet mot uta unong bishar ba hok udai tang u blai dei tang u blai u bala ban bishar tung nya pet u Jisu dei na em u tau nong bishar pat ka babel ke thu ingi ba u Jisu ong bangalong nong bishar tingi ni pule ke ne ka por na u Yohanes kan long ka basan ka dekhot ka ba arpu ar u Jisu ong namar ukpa bishar yano ru henrei ula ai ya ka jing bishar baro haukun ba baro kinyo burom ya ukun kum juru kumba ki burom ya ukpa uta ubam buram ya kun buram ru yukpa ubapa ya u Jisu ang ukpa bishar ya no ukpa bishar ya no henrei ula ai ka jing bishar baro ha ukon ka testament ka barim ke yathu bo deu blai bo bishar bo neu blai dei ukpa u dei ukon bo Jisu ang ukpa ula ai ka jing bishar hanga ya ka bangan yo ban bishar ya ka perthai nget nem nget pi priang na fim priang ye kata an reha kawai kasngi pi haban yeng ha khamat u Jisu kum unong bishar u Jisu hi ong igini kintin lading ipuli Matthias kal nong ba arbusan kani kat khat ka ba life way life ar u Jisu ong kum ni igini kintin onda ukun ubreu unwante ha kaburam jong u bat ki angel bakho baro lem bat u onda kum ta un shong halor ka khet kaburam jong u bat un yalum lang ye ki ben reu baro ha khamat jong u bat penya klat yaki uwei na uwei pat kumba unong ap lang brot penya klat iki lang brot na ki belang te unbu iki lang brot syakaman jong u henrei yaki belang syakadiang u Jisu hang ni ngadai manga ban bishar bat ban penya klat yaki ki belang na ki lang brot uangan wan hakaburam ki angel uangan wan ban ngan yalom lang iki mreu baro akhamat jong u ba penyaklat iki wei ya wei pat kumba unong ap lang brot penyaklat yaki lang brot na ki belang banga kwa banong ifi udai tang u Jisu
ubala ban bishar un penyang baro kita ke judgment rio khmat jong u bon un bishar yo bahok nau bom hok un penyaklat kum bau nong ablang brot pen klat gi blang ni ki lang brot u jisu un penyaklat mar dei ma u ban bishar ya ki judgment rio ngai na phim ngai ka shong ha phi ren ngai hikai ya phi ga ni ka tin ha ga ni ka sngi ga bamanta u dei u jisu u final judge u ban yeng ban shong ha ka ta ka ket bat u ban bishar ya phi yanga bat na kwa ban nong ifi lada phila ngai ngiyo ya ka jing bishar jong ka jing penem ka jing bishar jong ka jing yo ya ka nong ren da phi phim ngai phin yo ya ka ta ka jing bishar jong ka jing pen rem u trai un bishar ngi to ai ba ngin yang khmat jong trai om kum kita ki ban sha pen rem rei kum kita ken ki ban yo ya ka nong namar bengi langet ha u ya ka bun ai ha ka jing bishar ha ka judgment seat of Christ lene ha ka khet ka jing bishar ka jong u bar ngai utrai un kar khu ya fi ngai na phim ngai na pen shai bo jisu udai unong bishar mdon da ka wei pat kabala ban pen shisha udai u jisu hi bo pen shisha daladi yaladi bo udai unong bishar dadai tau nga ngadai unong bishar kum baga testament ka badem ong blai unong bishar utau blai hi ngadai mga tau khon bo khpau la ai ya ka jing bishar hanga ya ka bangan bishar ya fi ngai utrai un kar khu ya fi ngai utrai un ai bo ya fi ngai bu trai un pen sla ya fi bala da phim pat pediang jisu pediang no wadong ni u bo dei unong wel ne niam nong wel ne bo yap terut ne bo kum ne kum tai kwa bodong fi ong kal bo fi ong kata ka de jing ong jong ki breu jing om jing ki breu ka babel ka ong ba ka de ka jing thala ka jing ong jing ki breu ka de tang ka jing ong ka ba lamler kam nan ka no ka jing shisha han re u jisu u proof yala de open shisha yala de ya ka ei ka ba u ong ngakwa ban dwai na ka manta jong fi hang ne ka sngi ka ba manta try nga ai ngo ema ni ki khon ki pediang ema ai ngo ka try ni ki khon ro ka try ki yo ina ka tin ka jong me try shi bo na ka de ka sngi ro try ki pai sha me ki yo ka jing ta ki yo ka jing pen gundo try mar ni ka tin ka jong me ka dong ni ka donut ka jong ki but try nga kran ha ni ka por ka jing pen ba wan mun pen e shu ka donut ka jong pi phim ngat u jisu bo de play hin re fili asngo ya ka tin sakat no pen sngo pen shisha ya fi reu trau la kren ha pi bong shisha ka ni ka dei pediang no ka ba ka por ka dang don ba fin lach na ka ta ka jing bishar jong ka jing pen rem en re ba fin yo ya ta ka jing bishar jong ka jing pen ksan ya ka ba on pen ksan ya pi bat ya ka ba on pen em ya fi bat ya ka fin yo ya ta ka nong ya ba trau un ai ka ta ki ba e yo ngadwai ngakar kuin ta jong fi ba kong nam ta jong phi ru phi tieng palat yanore phi kwa e ban but yu jisu rai but no rai kut do minta ka sngi ja ka bajalong ka balong kapor kam sha shu ipin persubhai ki breu utrai ong pen sngobhai nga utrai kwa an pen em fi kong ngadwai nam ta jong fi jisu 8 plat de fi jisu de nong bishar na kwa ban nong fi ublei de nong bishar jisu de nong bishar na marulong ublei ngadwai ker khu fi hallelujah utrai u fi ne ka sngi bangangai ha ba fi khot ker pat ker teng ge jong trai la tho ker teng ge jong fi ha ka kitab jong ge ji hallelujah ai ngo gi angel ki tho ker teng ge jong fi ha ga ne ka sngi phinom ba be ek fi rai man ta phinom ba be shabam jikot ha ker teng u jisu ngadwai ai ngo amen but amen utrai nang ker khu fi ru gi pang bistam gi badan jing le ge jim ge jong fi gi badan ge jing arta tin gi badan ge jing sha te sha khom ubleun ker khu fi un plat ya fi ka kamai ge ji ge fi jing tre jing sta jing fi ubleun da ker khu fi pilaban phone ge ni number la fi dan kam gi jing dwai pilaban ran chaneru sha office jong ka partner ngi dan den ro sngi ba ar ro ka sngi sa jan jong ka tio ro por khat we ba ji men step pinwan chane ngi ya kendo ngi ya kran ngi ya dwai utrai nang ker khu fi kublai shi bon ngi sai syampat amen